Hakabajubab yang kini kejengkeli ke pelawan rak dari kongres. Kejubab jom kini kejengkeli kalong idon hilai khatlai telit so ya ka license. Akwa bantip na ICM ba kini ki khatlai teli kita ki ba phila issue ki trading license kidai ki da trade ayu. Kalis ka khamjong khandiat ada ka yang kasha na puli we adin we. Hakabidai bat ki trade ki ba ila kali I MDC bulan Brom. Ya kelak klik lang hang ni ya ki trade don ki badai ki contractor class 1 don ki badai ki project design ki ba implement support ba ai consultant ka don ru ka pharmacy ka don ru ka ice cream beverage dessert and bakery products ka don ru ka city gas distribution ka don ru ka health service ka don ru ka multi services ka badai ya ka supply ka install ka operation of automated vehicle nang tu ka managing system bat ki parking fees kadon ru kabadai bat confectionaries don ru kabadai supply don ru ki badon ki mobiles bat electricals kadon ru ka central bonded warehouse don ru ki footwears bat kadon ru ka electrical repairing cyber cafe kini kita kita trade ba kini ki khatlai teli ki ba ngala mention ba ngila ai kini ki trading license nandu ubnai march kini kita trade ki ba ni issue kini ki trading license bat ki jaka jong kini ki dei ki kelengka hasi Ada padang kini ki khatlai ngot kanungut kini ki ba yo ya kini ki trading license ki badai ki try muluk jongi bat kanungut padai ki bamdai kita ki try muluk ngako bantip amni kat kong kajing sutu ka jonga ya kajing keli ka jongi kongres ngatrai ngam dondam ya ka trade license ka bidai try muluk nei de kini ki khatlai teli ki license ki bangila ai ka bidai ba trading license kini ki kidai ki non tribals andai kat kong kajing sutu jonga ya kajing keli ba kanungut di na ki try muluk mo andai haka juba ka jonga hakabidi berkata aku mengaong mentan iki try muluk don daman ai trade license like not lalaki don partnership andai kini bolok khatlai kidai kiba ki non tribals ki bolong ki genuine non tribals but ki don ru kiba tap ya ki work order ki chongki lingba ki portals dani lingba ki gems kiba ki tap ya ka tender ka chongki di base haka work order ba ki yo ni pelaj arteli ka bidai bat ki tender base trading license but kata kadai di pensiong dong debit haka work order ka ki yo lada ka work order ka chongki kadai lai panai ngi ai lai panai lada kadai nru panai ngi ai nru panai lada kadai shisnam ngi ai shisnam lada ka palat shisnam kamot subject to renewal based on the work order ba ki yo tinga try ka juba tunga kala kham long clear kan ya haka bidai bat ka jingkeli jong ikong ba kelim tan Oi kajing juba ka jong ICM yong ba kini bro khai ba ai bala issue kini ki trading license de ki non tribals right balai ba ngakwa bangan bu jingkeli ba kini ki try shong ki khasi ki jongi balai kim dan kata de semo ka ba kin kwat adu up to the mark ka ba kila bentrai kini kita kam ka ba baro khalai kali pi issue lot ya ki non tribals balai ba ki khasi ki jongi kim la mo bentrai kini ki kam bana kada yu ka ba de se ki khasi ki jongi ngatai ba bon kila apply dei ka balingo apat hang ni ka ba we u khasi jongi kata ba ngat mun adu basnang ba ki claim yo ban trai kini ka kam ba ki claim yo ya kata ka mo ka license Mr. Chairman sir ko bangala Shai mentan ka question kam arais ya ki locals ki jongi andai ban Shai issue ya I kong bakali kini ka jingkeli ki license bangi ai kidai ki kam ki ba he kani kadai ka place of business kadai government of Meghalaya state watershed and watershed development agencies Shushu an Shai haba ngapet ya kum kini ki jing apply jong ka trading license ka bawan sya kamit ka jonga haba ki tap ya ka tender la kadai na ka portal ni ki jam ni kini central portal nga ngaju kali don em ki try muluk ki ba tap ya ni ka ju ka tender nga try pa judan ka history jong ka district council ban pa nya ka comparative statement hadin bangai I baki don ki ba apply ya ka trade license kamtam ki ba na ba ngan minimize ban ai bet direct ya u nga pa ka comparative statement na ka company don em u try muluk u ba tap lingba ka portal ni ka jam but lada don lada uding L2 L3 nga tho yang da ka city shakidi department but first preference should be given to the locals kata kadai ka pangila persian bante lakam na kalian ka jongi Henry ka susi kadai pre ha ka bidai bat kini ka jingtap tender ha ka bidai bat ki jams bat ki portal bon na pleng jongi ki try muluk kim juan chakmat ban tap di kata kadai ka wei ka jubab ka bidai bat pi Henry ki don ki jaka pre ki bangi ai ya ki trade license kung apo bernihat bat hamtam kini kadai ki border sapo jan khanapara bat kuta ter ni ai kini ki license namar ba ki try muluk kim don ba apply ya kanu ka license bat hadian banga phape nani hadian banga wa jingtip hi daladi hang aksha ki jaka bangi ai ki license kamot duna try muluk ban try ka kam kawai ka license ka banga ai hapo yodu ka bidai bat ka footwear ngan chupen Shai pi kindiat nang ba ka house borok kawai ka sutu kawai ka license ka banga ai hamte hapo yodu ka bidai bat ka footwear u try jong kani ka dukan ula don rupa ka dukan kadai bitang ka extension ka extension
bat hakapor ko em ukpa jong u ki syong dukan lang bat pa bat kun hadin balayap ukpa upya no ya ita idukan haka arbenta bat hadin bala pya kata dukan haka arbenta kiwan syanga ban pan ya ka license namar bakal adai ka triet ka bolong dakawe amdai ka ju ka triet dikani ka dukan ka jongki bat ka extension ba kipan kadai ba kinbu dakawe ka triet jadi hello ita license but kini kidai kindiat ijing pensyai haka ban jubab ya ka jingkeli ka ba ikong ikeli ya ka jingkeli jong i lah kanika trading license katno kdar badai ban siu sya council kawe ngai ko lei ya i member i bakali to ka jingkeli nai bangan pulilo ya ka les ka jong pala amar ka denda ka jong ka sla ti lara i member isha an chu I notice no IP haka badai bat kata ka jingkeli ka jong pi at least ngi ban tip te kada long kum ta ka bah ba pin yin margani ka trading license kam dei ka kham he ban ya ka le bot pi banga snotu ya ka jingkeli ka ba i member ikeli yong ba kini ki trading license kim dei ba he hoi nga muncul ba kata kidon ki trading license ki ba bat siu tang ada saspa kidon ki trading license ba siu lajar andai ni ha ban pet pada kat kum ka slap ka bangi labu na kaliang jong ka office namar ba kidon ki trading license ki ba poi haru 1000 ru kidon ki ba 1000 kidon ti ko mangong mentan ladang ha ban juba ba di ha puli kata ka les i member i bakeli kata ka jingkeli kamut kan jerong kan kapor kan sesim kapor ti lada isha asu ai ki ka notice ngacha te ngala ong ari kun te Kina suai nak notice isu penjong ka jengkeli jong kalong very shot kalong bakat dah tapi ong kata ndai ban ong kaslap te ka wan man kaslap ngacha member buron le sim smutu ya kai ka bang ngaju ba do men ya ngala ada pensyai i kat no ngala itu ka do ka berit do ha na trai tak susu i ka jing pensyai tu ha ndai ka list jong ka trading license ka bon ba nama ki labon ki jenat ka items ka beron tu ka labon pala ukau ka jong ki tiar automobile ka jong ka tayar ka jong ki dukan grocery ka jong bangan ya kata ka list Mr. Chairman kan jerong pala te nga syukur pat i member ba kali ka jingkeli ba ko milaw men ya ba isya ngan ai da notice i nang ba inyo ban puli kam punya haka ba dai bat kani ka juba ka jong nga skwa ban kali bangan Shai ba kane ka list ka ba pi khat likely ki dukan ki ba pila ya ka trading license ka bathmai kari ladu financial year ba menta timut shwa ka tu ka don em ka trading license ba ka executive committee la kaliang jong em ladu ba ibat ba ila ai cheki company ban syukur syai kindia au bunai match kidon inyo teli ki license ki bangi ai but hau ni upunai kuma fitip ka financial year ka kut ti kini ke hinyau teli ki bangi ai upunai match ka validity jongki ka kut no upunai match lai poitare ti ngi kham account ya kani ka trade license ha kani ka khatlai teli namar ba kani ka bangi issue hau tang hau upunai match hinyau teli ka kut no hau lai poitare ku match but na kini ke hinyau teli ki bangi ai kini ke ki one time trade license be tang hau upunai match bangi ai kon ba chu ai nuk sai pi idon ki license ki bangi ai ka trade fair ka baslem ya kadai aku prasni lai kosni ti kadai ka one time trade license kami member in sutu ti hinyau teli ya ka juba teli ni ai hau upunai match but ka kut ru hau upunai match kamut kadai ka one time trade license ka bangi ai tang hau upunai match kalong Shai banyo tuli ki license ki debit tangki one time overnight match kalong kiki ba smokhya bat nga so ban kerpat saka isi hatu kopor ke ladon ki security agency ki beri ki try jela ki bala tender lang dilon lightly ki company ki security agency ki bala tender artli ki try po ki khasi but we be non tribal bari company labar de kat kum kajing tip jonga bat kajing kendu jongki yanga kalong ba ki du no ya kata ka security ka tender ka ba ki la nama ta security haban artli ki benta jong ka government department lesi ka jingyo jongki ka lesi benta ka bidding de ndrei nga kwa ban kli yam ba hatu kopor nga kamau ngi ong ba ngin ai ya kata ka lat namanta ki try muluk haba kidang la ban try ka kam ngin ai swa haki de ke sinjam ka executive committee lingba i CM kinshim badadan ki ba la ban try ka ne kam ndrei kim la ban job haka bidding kumno kalanti ba executive committee kinshim ban khanglat ya ki khnang ba kinyo ki try muluk jongi ban try ya ka kam banya Shai lam kindia abang mention ni kini ki hinyau teli ki trade license ki belum one time kamdan security agency ki ba apply hinyau teli kata kadai ban Shai ya ka jingkeli jong pi andai nga sutu ya ka jing snokia ka jong pi ha ka beidai bat ka ba pila keren na kaliang ka jong iru na kapor ni pentikna be ba lada don hi ki try muluk ki bale ya ka ju ka trade ni jute lakam na kapor kumbang ala batai menya syakmat hamtam kidon ki security agency ki bawan ban apply ya ka trade license kita kila yo ya ka work order lingba ka portal ka baki kitap ti ya ka taru ka ju ka processing ale kumbang ala batai menya syakmat ba na wat na ka tu ka company ki don em ki try muluk ki ba apply ya ka tu ka kam ha ka tu ka company andai ka basmusi kumbang ong menya bamdon ti hadien ba ka tu ka company ka layo ya ka work order hadien bang ila ada study dari ila ada pet benya ba ki L1 ki L2 L3 kim dai ki try muluk kim don hi ki ba apply ya ka kam ti dang ye pet kita ki jinglong ke jingman ia ya ka trade license haka bidai tu company based on the work order baki kiyo kamut kadai subject to renewal lada kiyo sisnem kidai ban renew lada kitap work order biang ta batang kawai nga syukwa ban pen kenmau biang sa sisien ban tip ka iyeng bro kawai ka shulong bet ba yakum kini ki kam ki bawan nabar
ngi ju ai bet tang shi sen shi snam bat ni da pen tikna bet ba kan dei bet lada ki yo biang kan thep lada trai muluk thep ya ka ju ka kam haus na bu babot kamut ki dei ban yo biang ki kot kisla ki blong fresh kum bangan ong ka NOC na ka snong bat kuma pilatip hi nadu kini ki session ki peladap ngila ada pentip syaka hausu bas masan wan shinti mangi kum ka isi ka batmai ngila ai da ka notification sya balo ki rom ba snong ba ki dei ban ai ki NOC hamtam ka dei ba trading license bat santali ki signature dari ki members ki badan ka snong kamut kani ka isi kampur yang ya ka signature tang marwe nadi tang jong rom ba snong kata ka ka wei ka pangila te lakam bat boleh bang ong ya kata ban pen kamau ba kini ki companies ki ba yo ban aikam dan ki ba yo ka trading license nangi kan dei be tek tang shisnem balada house nang babot dada ki try muluk jongi ki apply ka ju ka kam kamut the first preference kadai ban late batch try muluk Sibun ka jubab yung CM beri in charge ka treat ngai ka kublai ka jing ka kublai ka ba sura ba jingkemen ba pila chimkya ka jingkli jongaru kalong ha ka jinglong concern ba ngakermen ba pin chimkya ba dei dadon sisa kamtam ki samla ne ki ba dei hil ka jai benriu in chimkya ya ka ba ngakermen ba pin sawatlat wala da kila ban job ka bidding ne ki yo ka ta online mo work order ngin persang pat kumno ban streamline nya ki ken kanang ba da ki kun samla jongi kila ban trai ka to ka kam ngin persang bangin umailat da kano kalenti ngakermen ba pigi kum ka komiti pinchim kya da pidon kam ngin ya mirjung mut langrung ilong bakloi ban ya tri lang bat ki ti ngabu ya ka jingai kublai ban ngabu sakoi ka jingkeli atu kador basnong bat kadis council kapelong mandatory ne namata ka renewal jogini ki license haba ki renew manusnem bat pen ai yang ka fresh renewal NOC lapo kador basnong fresh NOC manusnem aba jubab ya jingkeli ka bawon ra yang di member beron borom ha ka dei menta hadin bang ladap ong mentan ba ngila ai da notification syaki snong ba fer ba si ka jongki lada ki sain tang marwai na arngut i pedang ya NOC ka ba ki sain sangut andai hadu menta abang ya kren si kam ka renewal kidon ki jajaj kam ki ba nakasnong ki ai ya ka NOC ha ka dei bat ka renewal ba hadu menta hi ha ka dei public financial year ni pat don ka jingya kren ba larangin pedang baitang kani ka NOC sisien lani ngi hapan pedang ban usniam ya ka NOC namar bang asung thu bangin dale kata akan salong ka tedious exercise kamtam e akabai dei bat ki renewal namar ba abang ye kran spang renewal ngi sung thu bet ba ki traders ki bala don bat ngi daki fo usniam ki genuine non tribals ki badan ngi ki genuine traders ti lesi ngi hapan pet ngi hapan contextualize lani ngi hapan pensyong nong rim ha ki jaj trade ka ba ki ki traders ki kile bat larangi sung thu bagi don kam ban ban pan yang ki NOC ka batmai ngin sale kata andai ko bangawang mentan ngi sung thu ba ka renewal ka ba bon kadai ya ki genuine non tribal ki bala don ngi bat ki bala ju tray ka kam da ka arpo like house nam don na pleng jung kiru ki bala cross palat ya ka sau san post nam ru te ha ka bajuba ki jingkeli ka ba member ikeli nga sung thu bangan chu ong itang ki ka wai klang bi in Shai bang ha ban pet ya ka jaj trade da ka don ki jaj trade ka bang don kam ya ka NOC manus nam ngin saya pa ba ki don ki jaj trade ki bang don kam ngin sa shu ya kren lani ngin sa shu pan Shai ki ba ka one time NOC ka labyang tang pa ngi ban bu da ka por de si hadin asnam license ngi ban yo yang ki NOC bat kumta ter so tanat yang ni ka jubab ka bang yo na kaliang jong i CM ba pet yang ni ka trade te nga syukwa ban ram meneng ayo so ha ka list jong kini ki khat lai tali ba ka don ka company ka basna ice cream nga kwa ban tip hai ka ni ka jaka ka ba penmi ya ka ni ka company ice cream but kila don mo ki khasi pat ki ba lale ya ka ni ka jakam kani ka factory ice cream bangin ya sutu mo kadai ka ice cream beverage dessert and bakery products kam dai atang ka factory ka basna tang ice cream dai ka dai ya ki beverages but ya ki dessert but ya ki bakery products dia kani ka company ka don hangtai apo lo shmiar shilo but kila don ro ki try muluk ki ba la jule ya kani ka ju ka trade tang pade ki specialize tang how ice cream ti kani ka company apa kawan bani kendo ni semua thu ba ka trade ka jongka ni ka type of business ka jongka ka dai ba ka chnai ki ice cream rangkat but ki beverages but ki desserts but ki bakery products but ka wei na ka jingya kren ka ba ngi dai but kini kita type of business ni utrai jong ka business ka dai ba ka employment basis ru ka ba ai kamot almost 90% ka jong employment ka jong ki ka dai ba ki try muluk tu ba ka polisi treikam jong kan ka isi minta kalong ba kila kren hina du ka Shai ba shimpi ni kam ba pinam ai license shu ya ki nuki company ki ba tray ya ka ju ka kam ka ba u priu jungi ulala ban le ba kan ni ru kan apply ru ha ka ba renew ya ki license ki jong ki dengan skwa ban tip na ki license ki bala don lupa ha kat nu teli ha kan ka sedam hila reject lani pim renew shu ya ki nu ki trade ki ba ki priu jungi hilala ban le Mr. Shongknor ha ka dai bat ka jubab ka jingkeli ka jong yelo hadu mentangi padon jingkhen ya kata ka jingkeli ka jong pi ba kat nu teli ngila reject namar ba hadu mentangi pat yo ya kom kita ki jingkhen rengi snong thu bet pede ba kumene ka don ka tu bangala mention mene ki hinyo teli ki license pede ki one time te komi kitu ki license ka bangi ai kitu masendat ka company ki la lekno ti nakini ki khat lai teli ki bangila ai kapat don kanu ka ba nginyo jingtip ba kidon ki try muluk ki ban tray kani ka kam ba ladang iyo ya kata ka jingtip ladang iyo ya kum kata ka jingtip nganu bat ong ha ka house ba ngim num
ai ya ki trading license andai pada ngiri ban pentikna ba ki try muluk jongi kila ban pri gani kam but ki don ke expertise ki don ke knowledge but ki don ke financial backup ti kata kari ka wei ka ba ngakwa badong hakmat jongpi ka yeng hi borok wei ba lada ki try muluk ki wan shakmat ban pentip jengi ba ngiru ila tri gani kam suha nai ai trading license shoot asim snam yutu ngan long bakloi ba nganum ai ka trade license ma ko bai la ong yalu ngina do pasdang ila ong ba ki kam hi ki bala ban try muluk dalai dai nginumla ban ai syakati ki jongu nong wei nong ar Aduh mentang nilai keran kita ki trading license binang yot mai. Mas kuatir ni siam kanu tuli trading license baru in total ba council kala ai ki beri ki non tribal ki bawan. Kan ikut top lang bagi renew mah. Tama tahu senam, kamu tahu senam arjar renew with effect from 1st April till date. Ki but renew but fresh. Ka total license ka bangi ngila ai kalong 6,000 sau spa nyo pulai tali. Ka is kasils ka don kendai spa sau ho, ka Riboy district ka don lai spa arkuwei, ka West Kasils district ka don Rio, South West Kasils district Santusan, Eastern West district nil. Nakaliang jong ka transport sispa sanfo arteli kidon. The total number jong kini ki renewal kidon 6,000 sau spa nyo pulai. But ka statement ka kenapa gini Shai lang bro ka hieng. Naka statement jong kini ki district wise ki license ki ba kidon bat ngi baro kilong renewal but fresh kidon 1,000 lai spa nyo pusan teli kani kalong including kitu ki khat lai teli ki bangala mention menne. Di Hais Kasils kidon lai 1,000 riu spa kendai pun riu, Riboy district kidon riu spa kendai puar, West Kasils kidon nyo pusan, South West Kasils district kidon spa puar, Eastern West Kasils kidon san, nakaliang jong ka transport kidon nyo spa prapusan. Tiga grand total bentuk lang itu ikat lai teli, kalau 1,000 lai spa nyo pusan teli. Ini ke renewal rate jung kini. Naman ni GE nakapor kiwan kini ki companies na ki beri shimat ki apply trading license chisnam. Jadi saya husnam babut pada bonsin kimju apply, kimju renew. Ndrai ni GE nakapor bagi nang pentrai becak kam. Yang aku aban ke renewal rate na husnam. Jong kedua ko man biang sa sisien, iway ni ki member ila kali ngasai kalong similar ka jingkali, ka jingkali. Di kumangong ni pi iway member mene ba ladang hapan puli nama kidon kijong kiret, kijong kislam. Tengah try member dada isya nan Shai no, ia ida kan notice nang binyo ban peki nakatukalis ya kiret skiba ngila bu nakaliang jong ka office.